U President jong ka Seng Samla Mawlai Pyllun, u Bah Samuel Biam, u la ong ba ka Seng Samla ka pynpaw ka jingsngewbitar kaba jur hadien ba ka la ïoh jingtip ba ki don katto katne ngut ki longkmie Khasi kiba sah hapoh Mawlai, kiba shong lok lane kiba ïoh kurim da ki bar jylla. Ba ka jingleh ka jong ki ka leh senti buit tuh bha haba kiba ïalam ïa kine ki kurim jong ki sha ïing tang ha ka por mynmiet bad dang step pat ki la phah noh ïa ki, khnang ban lait na ka jingïohi jong ka shnong ka thaw. Ha kaba dei ba kane, na ka liang ka Seng Samla ka la ong ba ka sa ïakren bad ki dorbar shnong ban teh pyrkhing ïa kane, namar hapoh Mawlai ki briew ki pyrshah bha ïa kine ki kynthei Khasi kiba ïoh lok da ki bar jylla. Ha kawei pat ka khubor, na ka liang ka Seng Samla ka pyndem jur ïa ki seng kiba la mih ha kine ki sngi kiba la dep bad kiba la shah kem ha ki pulit, kiba leit ban dawa pisa na ki dukan kiba don hapoh Ïewduh bad kumjuh hapoh Khyndailad, ha kaba ki la ai ka jaka treikam jong ki lane ka headquarter hapoh Mawlai. Na ka liang jong ka seng ka maham jur ïa kine ki seng kiba shim kabu ba ki pynlehraiñ bad pynjah burom ïa ka shnong Mawlai da kaba leh ïa ki kam be-aiñ jong ki. Kane ka dei ka appeal biang ruh sha ki dorbar shnong bapher bapher, ngi ïoh ka complaint ba don ki briew hapoh Mawlai, kren beit da kaba shai ki longkmie lane ki khun samla kiba ïoh lok bar jylla. Ngi ïoh jingtip ba ki wan ban pynsah ïa kine ki lok jong ki, ki wan da la miet la miet, da la miet shiteng miet shiteng ïong, bad ki pynmih pat ban step. Lada kum kine ki wan jia hapoh Mawlai, na ka liang Seng Samla Pyllun bad ki dorbar shnong bapher bapher, ngin kren sha ki Seng Samla shnong bapher, ngin ai jingmut lang sha ki Seng Samla shnong bapher bapher, sha ki seng bhalang, ba lada lap kum kine, ngin hap ban teh lakam, ba lada donkam ban shim action, ngin hap ban shim. Namar ba ka jingrong pyrthep jong ki bar jylla ha kane ka jylla ka jong ngi, khamtam eh hapoh Mawlai, ba la bud lum jong ka jaitbynriew, ki sdang ban shim da kane ka kabu ban shim ïa ka jinglong tlot ïa kine ki kynthei Khasi jong ngi. Nga sngew ba kane ka dei ka jingkyrpad ba ban lait na kine ki ïoh khoit, sngewbha kiar lypa kine ki samla kynthei napoh shnong Mawlai. Kane ka dei ka jingkyrpad jong ngi, ngi donkam ka jingtreilang, namar ba kan khlaiñ ha ngi ka shnong ka thaw, ba ngin lait kino kino ki kam pathar, ban lait kino kino ki jingjia sngewsih, sngewbha kiar kine. Ngi kyrpad ïa ki dorbar shnong bapher bapher, kin shim khia lang kine, kumjuh ïa ki dorbar shnong bapher bapher kiba dei shabar jong ka shnong Mawlai. Kane hi na ka liang ka jong ngi. Ngi sngewkhia kum ki nong Mawlai. Balei ngi ong ngi sngewkhia? Namar ha kine ki khyndiat sngi, ha kine ki khyndiat bnai, ngi ki mih ki seng tit kiba pher bapher, kiba pyndonkam ïa ka Mawlai kum ka headquarter. Te kitu ki business establishment bapher bapher, bad personally ruh nga la lap ïa kata. Ki don ki briew kiba nga ïakynduh ha kawei ka jaka kaba dei ka business establishment. Nga kyrpad, nga ong ba kim dei ban pyndonkam ka lai kyrteng Mawlai. Ki dei na kiwei, nga tip ba ki dei na kiwei district, hynrei ki shna letterhead ha ka kyrteng jong ka shnong Mawlai, ban pyntieng ha ka kyrteng sur Hynñiew, kita ki Hynñiewtrep, ki jnit ki jnat. Te kane ka dei ka jingkyrpad ba na ka liang ka jong ngi ki nong Mawlai, ngin ym lah ban pdiang ïa kane, bad ngi kyrpad ïa ki dorbar shnong bapher bapher ba kin shim khia ïa kane, khnang ba kin long serious ïa kane, ba ka Mawlai kan ym dei ka jaka kaban shu pynsah nam na ki nam kiba sniew. Kane ka dei ka jingkyrpad na ka liang ka jong ngi ka Seng Samla Mawpyllun, ba ngi sngewlehraiñ ban mih kum kine ki briew, ki briew jaituh, kiba ym lah ban leit sha ki lad ki kam ki jam, ki shu leit ban shu demand pisa nangne nangtai ha ka kyrteng jong ka headquarter kaba ki ai nangne napoh Mawlai. Kane ka dei kawei ka ba nga appeal ïa kitu ki briew bad kumjuh ïa ki dorbar shnong bapher bapher, kin long serious ïa kum kine, ki dei ban shim ïa ka jingpynshitom. Bad na ka liang ka police department ka dei ban shim khia bha ïa kane, namar ba kine lada phi ai lad shi ai lad kumne ne, kan nang kha, nang kha, nang kha, haba kut hi ka jinghiar hi ka dei ka jingbriew jong ngi, bad ka economy hi kan ktah hi ïa ngi hi. Kata ka dei ka jingsdang ïaid lynti ban pynjah burom kumne ka shnong Mawlai. Kane ka la sdang, ngan ïathuh ïa phi, kane ne ym dei eh tang ki tang ba flash minute. Ngi la dep ïohi naduh ki snem ki por ba dang mynshem, kine ki snem ki por ba leit, mynshem snem ruh ngi la lap. La don ki briew kiba report kiba pyndonkam bakla ïa ka Mawlai kum ka headquarter. Te kum kine, na ka liang jong ngi mynta ngin hap ban kren lang sha ki dorbar shnong, ngin hap don ka jingtreilang bad ki kynhun bapher bapher. Phi hapoh Mawlai ngan ïathuh ïa phi, ka Seng Samla Mawpyllun, kine ki seng heh kum ka FKJGP, KSU, HYF, lane kiwei ki seng kiba la paw. Ka don, kim ju don kano kano ka jingpynbat sniew, pynbud nam sniew. Ka ju don ka jingtreilang. Hynrei mynta da kine ki kynhun kiba mih tang lai ngut saw ngut ki pyndonkam pynban ïa ka shnong Mawlai. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngin hap long serious ïa kane mynta, ngin hap ban kren sha kine ki dorbar shnong bapher bapher, sha ki samla shnong bapher bapher, ba ngin hap ban rat tyngkhong kum ïa kine ki kam extortion. Lehse kane ka poi, kan sa poi ka pud ba kin sa ktah ruh wat ïa ki paralok parsnam. Te ngim kwah kum kine ki jingjia. Mynshem sha ju ong ba, mo kren beit da kaba shai, mynshem sha ju ong ba ka ju don ka extortion ba tang na ka liang ka HNLC. Hadien ba kane ka kam kam ïaid shuh, mynta ki extort man ba da kine kiba ïaid openly hapoh ground. Te ngim kwah kum kine, ba ngi tip ba hadien haba in future hi kan sa ktah hi ïa ngi ki paralok parsnam. Ka jingkiew jong ki marba mardih, mano ban tip lehse ki dei namar kine. Namar ki Marwari kren beit kaba shai, ki nongkhaïi hi, haba da la shah extort palat, kim banse hap pynkiew dor ïa ka dor ka mut jong ka marba mardih. Kata ka dei ka jingeh jong nga, kaba ngin ïakynduh kum ki nongshong shnong hapoh ka jylla hi baroh kawei. Kata hi na ka liang jong ngi, ba ngim sngewthuh kum kine kiei kiei kin mih, ba ngi kyrpad ïa ki samla, phah sha ka kam ka jam. Ngi long welcome ba kan don ka jingïatreilang lane ban ïa ai jingmut kiei ki la activity kaba ngin ïashim khnang ba ngin eradicate ïa kane ka employment. Ngi hap ban ïatreilang ryngkat ryngkat namar kum kine ki kam extortion, kine ki kam kiban pynbud nam sniew ïa lade shimet bad ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Kata hi na ka liang ka jong ngi. Hato lah ban Ki seng hi kiba heh hangne ma. Ki seng hi kiba heh kiba la paw ka ju don ka jingtreilang ki dorbar shnong. Ki ïoh ruh ïa ka permission na ka shnong, ki ïoh ruh ka NOC lada ki establish ïa ka headquarter ka jong ki. Hynrei kine ki seng ne kine ki shu pynmih pynmih. Ngan ïathuh ïa phi kine ki shna receipt shu type ruh te. Shu phah type ha jaka xerox, shu phah type ha nongtype, shu xerox, sa clip hangto saw san tylli tang ba shu leh extort pisa nangne. Kum kine ngan ïathuh ïa phi kim dei kiba la recognize da ka dorbar shnong ka jong ka shnong Mawlai. Kata hi.